Marteli ki shri gibon kilawan jengok kaya ki yeng hasnong tura ki balapan lengo ya ki beriau kini kasnong. Kini ki shri gibon ki kenrei haki kliar bat ki ranap jeng ulum tura kumbalong ulum shulong hakani kanong ba jong kajala. Kini ki shri gibon kila tur shaki yeng beriau ban wat jeng bam. Namar ki beriau kila kini no ya ki jakashong jong ki ban shna ya ki yeng paki dulan haki ranap jeng ulum tura. Kaladai ka pore ka sorkar jela ban hikai bat pensyai ki paj ba bakin burom ya ki jaka syong jong kini ki marat shua bakin do jat na kani ka jela. Lada ki do jat no kan long ka jingdu ka bakrau ya ki long din banawan. Ayo, masih bakal